pau ke jing Sngi U Blei ni ke sngi sai sin pan ha ke bangayo ban teng biang ban sam ni ke kular ke khublei ling ba ke program ha ke channel ban kwa ban ai khublei kyrpang ye phi baro ro ke bas skap ni ke kring ke khublei ai khublei phi ke kyrpang ke Jesus Christ pading sngewbha ke balong ke sien ke ban ningkong ro phi skap ye ke khubor ke kring ke khublei ling ba ke program ni ke channel pading sngewbha ye phi ke kyrpang ke Jesus Christ kwa ban ai khublei ye ki balai ju subscribe ye ke channel ba ki ju share ye ke program chi ke wei ka ban khublei shibun ye ke jing shibun talang ka jong phi but na ka banta ki bom pat shim la subscribe ro kin tu phi sngewbha subscribe ye ke channel but sngewbha sa share ro ye ke program chi ke wei ro lengba ka mobile ke jong phi ba nge scam ke jing shibun talang kan pelong bangin job shibun ke min sem ke bakodor so try ngaru ngadon ke jing angnot ban yai kren ye ke khtin ke so blai man la ka sngi link ba ke channel ban ke kentu ye phiro sngewbha sa share lem shiki wei ki por ke ba phi olan namar bangi tips kem ba don shibun ki breu ki ba jot ki ba pra don shibun ki yeng ki ba pat ba pra don bon ki ba do jinkerben ki ba jinjar ki ba kordet ki ba tu min sem ki ba kulmar ke jing em kumnung ini rap yaki de tang haba ni dwai yaki bat ni sam ni ka ktin ka zo blai shiki ngit scam da ka ba share ye ka program shiki wei sam ni ka program shiki wei ngit scam haba ki snap ye ka ktin ka zo blai kan I mean sim yaki kan I bor yaki kan long yaki ba kin pai shu jisu nang ban ngai ban san ya au jisu ngit scam ka ktin ka zo blai ka ba rung ka jomki kin kalabumut kin pai shu try but Jesus Christ un yo ben em ben pin khia ben pin thmai ben tei ke jing em jum ye but ben poi ke shaka jing thmu ke zo blai ngit scam soitan unom don bor but un kot kilat ke jo kum no ben pin jot ye ke jing em ju ki men sem ba kodor te haba ke tin ke zo blai ke yo Jaka haki yang ini shibun talang mengaruh minot ben kren phiro sngewbha ye shibun talang ben share lem shiki mai but yang ngit scam ba shibun ki ben sem ke ba kodor kin like em but kin pai show blai da ka ba inle ai na kamta ka buron ko yung Jesus Christ ka daw ka long ba ni bu bi ka thong ba shwa ka jingwan jung Jesus Christ in job shibun given sim ko kodor show try da ka ba ni shiben in IT show try but in long ka jing shai in dwai sa given sim ko kodor but in plaro ka tin ka show play shaki we ro but yang in le ai na kamta ka buron ko show try hari ke sngi to ni pet ban nga ka kular jung ka tin ka show play ka play u kular kumni yanga ba ni phi na ka bangini puli ka ta kular ka zo blai na ka kitab sam ka ba ningkong ka khot ka ba lai u blai wong kum ni to gini puli bat nga wong kum ni kai ru ka ba ule kan manbha ka ta ka kular ka zo blai ba kai ru ka ba phin le kan manbha pitip nem ka mon ka zo blai ka long ban pin manbha ya ka chi em zo phi haki kai baro ka ba phi le ban pin khia kran ye phi met min sim jing mo chi prakhat ban pin khia ai ka ying ka jong phi ban pin man bhai ka ying ka jong phi ban pin man bhai ki khon ka jong phi ban pin man bha ye ka jing dei ka jong phi ban pin man bha ye ka kam ka jong phi ban pin man bha ye ka business ka jong phi ye ka dukan jong phi ye ka jing ri ka jong phi ye ka jing thong jing tep jong phi ban pin man bha ye ka jing puli ka jong phi ki ba puli ban pin man bha ye ka lawe ka jong phi kata ka ka man ka jong play haki ai baro utrayu kwa bapin manbha henrei phi shem ben ban phi lap ben ban ba ka jing em jong phi lap shibun ki ai buduna suda phi yo i ka ying jong phi kan rum kan ram phi i ki khon jong phi ja lenti phi i ka jing hiar ha ka yo ka kot phi i ka jing hiar ha ka jing kot jing khia phi i ka jing kerdo ka jing sneu ka wan ka jing em ka ying ka jing dei phi ki ai bom so tna phi i ka jing sneu ka jing jat jing pra ka wan ka ying ka kam ka jing dei ki khon hai kurem ki liang baro palai ki long kum ni ki wan gi ni ki jing ja ki bas ngosi ki wan gi ni ki jing sneu ka wan ka jing tu nong ka wan ka jing pang ka jing shitom pitip ni em ka nugu bas sneu kam juwan no blai ka nugu bas sneu ka jing du nong ka wan no soitan namar unong pen pang unong pen jat unong pen pra udai hi soitan henrei ka mon ka jong blai pan ki baro mapin manbha mapin roi mapin khia kran mapin job mapin seiso kata ka mon ka jong blai e kumnung in le ba uplay unyo pen man ba yang i haki ki baro
kumno ngin le bo blei unyo ban pen khia kran ye ga met chongi ban pen khia kran ye ga chinga dei ga chongi ban pen khia kran ye ga ying ga chongi ban pen khia ye ga ching trei ga chongi ye ga ai bangi le bo unyo ban pen man bha tong ini pet ban ngai ga ta synjam ka bangi ni de ban le tong ini puli ban ngai ga chu hi ga de ka nong song ga kitab sam ka ban ningkong ka de khot ka ban ningkong ka ba ar kini ga synjam ka bangi ni de ban le tong ini puli ban ngai ga khot ka ban ningkong ka ong kum ni suk to pri upamya ya ka chinga sla ki bomman lemne upamyang ha ka linti ki nongpoh lemne ubam song ha ka jaka song jong ki ber ki ben upamya ya ka chinga sla ki bomman ka bomot kum ni ubam tre ban ngap lane ban pediang ya ka ching ai jingmut song ki priu ki bom tip yo play kumno te phin pediang ya ka ching ai jingmut jo ki priu ki bom tip yo play ni te ide ban pediang ya ka ching ai jingmut song ka Hadien ka jong Blei ka jing alam jong ben simukoi lani ka jing ai jingmut song ki priu ki ban tip yo Blei shakri ka jong Blei suk to priu upamya ya ka ching sla ka wan ubom tre ban ngap lani ban put ye ki rukom jo ka perthai ye ki idea jo ka perthai ingim de ban im de ki idea jo ka perthai Apostol Paul wong ka sithi sigi nongrom ka nong ka bakhat ar wong wat pen sriem yala de bat ka perthai lani wat bot ye ki rukom jo ka perthai tip ne em la dangi bot ye ki rukom jo ka perthai ngi bot ye ki idea jo ka perthai ngi pen sriem yala de bat ka perthai di hang ta ken ka chingker khu ko jo Blei la pen pep ba kanomwan jo ki chim chimi namar ki idea jo ka perthai ki pen pep ba Blei unom la ban ka khoi la de pikwa ba Blei pen man bahai ka chim jo pi wat nom bot ye ki idea jo ka perthai ye ki rukom jo ka perthai ka kwa ban yo nong ban job ban sei so da ka ba ki bam sap le thok ki le to ki le buito ki kam ke chong ki la ne ki le bom hop hen rai mangi te da ka rukom ka chong Blei ni le kum no ban roi ban man bha da ka bangi bu bai ila di da ka bangi ko ngo ka Hadien ka chong Blei da ka bangi chan bha ka jinga dei ka chong bar Blei da ka bangi pen sngewbha yo Blei ka tai kat bangi nang te ka jinga dei ka chong bar Blei anoi pi ka jing pen man bha ka chong Blei ka wan ka jing em chong pi ka daw ko Bible kong suk to Blei ko mo on ka khui do Blei ubom ya ka jinga sla ki boman ko ubom tre man po ni ka kom ja ka perthai lemne ubom yang ka lenti ki nongpoh ka lenti jong ki nongpoh ko mo ka lenti ka ba don ka pop angta ubom tre ban le pop ban le ki kam ka besneo ubakiar na ka besneo ngaru ngi dalangi ya ka lenti jong nongpoh ka umot ka jing sneo kan wan ha ka jing im jong ka tai ka jing sneo kan pen pep ka jing ka khu jong Blei ka daw ban nom pen pep ka jing ka khu jong Blei ka jing jong yang in kiar na ka lenti jong nongpoh yang in kiar ban le ka pop la ding yo ka lat ban le ro yang in kiar si sendan na ka pop kana Blei unyo ban ban bai ka jing jong nang ta si shuk ong ubom song ka jakar song jong ki berkiben ki egi ki berkiben ki dei ki bom don kam yo Blei dan gibreu ki ba bom don kam yo Blei ki le bom su nyeu yo Blei ka daw mangaw phite ngi te ngi don kam yo Blei ngi te ngi don kam yo Blei ka por ha ki por paro ngi te ngi chet bai ban don kam yo Blei mana ka singi dan pun ba ki breu ki bom ju dwai ki ba im sarong ki ba le e ka no ko loro na ka ching start jo ki de ki idea jo ki de mon jo ki ngi te em ngi te ki bangile ngi slang de ka ching dwai shania au Blei ni don kam yo Blei bo ni rap un ya lam ngi ya thu au Blei ki chen kam chungi kum kita ki breu kan ki bo Blei un yo ban ka khu na ka daw ko Bible ko ong ba su to Blei ubom ya ki ching sla ki bo man lemne ubom ya ka lenti chu ki nongpoh lemne ubom song ka jaka song ju ki ber ki ban ko u kiar ne ki ne ki ki besneu ki kin jado kin cha perthai ki ba pen sriem perthai ubom tre u kiar ne kita henry ubak jing sngewbha ju ha ko hukum try ong ga khot ko ar ju kitab sam ni kong ubak jing sngewbha ju ha ko hukum try ba ha ko hukum try u perkhat snya si ka bomon usngau tnat ban bot ya kamon ga chung Blei usngau tnat ban bot ya ki rukom ga chung Blei usngau tnat komen ban le ban ko ngo ya ka Hadien ga chung Blei ha ka jing perkhat ga chung u perkhat kumno un le ba unang jan chung Blei ai ba ma phi bat manga bat mangilang baro ai ba ki jing bot ga chung ingin perkhat ke ingin le bangin ang kham jan chu shu Blei yangin ko ngo ga jing ga chung Blei yangin
ye ya ka jing dwai yang ye ya ka jing slop ban ublei yang wa ya ka khamat ka jong ublei yang pu bai ya de yang ko ngo ya ka ktien ka jong ublei ngano pi ha bangi le kum ta kata hi ka perlong ngai pi bangin ya ka denti ka jong ublei yang in jet ban ya ka denti jong ublei hagiri ki sngi dan pun ba ki preu ki ba jet bat ban ya ka denti jong ka perthai de na tau ke ka bami kami ka jing kerdo ka jing pat jing pra ka ying ka sem ka jing chat ka jing pra ban ka jing im jong ki soitan u yo ban pra phom ne ka jing im jong ki en rai manga phi te yang in jet ban ya ka denti ka jong ublei u ba ka jing sngewbha jong ha ko komutrai bat ha ko komutrai u per khat simia sngi kau mo tau di breu bu jet ban ya ka denti ka jong ublei ke ka denti ka jong ublei jisu ong na ngalong ka denti om don ubala ban wan chokpa hat nga ong jisu na mananga long ka denti di ba phinya ya ka denti ka jong ublei kau man ai ka ching im ka jong pi so jesus christ ai mo pi ba du jesus christ phinya long ka we now pi adu jesus christ phinya long ka we jesus christ ulong ka denti ka jong ublei ani ngi jet ban ya ka denti ka jong ublei ngi jet ban chan so jesus christ ngi jet ban pendem ya ka man ka jong jesus christ kata hi ka denti ka jong ublei ka lenti ka jong ublei ka lenti jo ka chingkar khu ha ka ublei u yo pendep ine ka kular ka jong ha ki ei baro phin manbha ublei yo pen manbha ya phi ka yeng ka jong phi ki khon jong phi ka lawei ka jong phi ka met ka jong phi ban pen khia kran ka kam jong phi ublei yo pen manbha ki liang baro di tang haba phi jet ban ya ka lenti ka jong ublei lenti ka jong ublei ka Jesus Christ lenti ka jong ublei ka dei ka ktil ka jong ublei ka lenti ka jong ublei ka dei ka jing yalam ka jong sim ka jing im ka lai yalam ka sim khoi ka lenti ka jong ublei ka dei ba ki ko ya ka mon ka jong ublei ka dei ka lenti ka jong ublei man ka lenti ka jong ublei ka dei ka lenti ka ba onam yai ka khu ba yai ka khu ya ka jing im jong pi ba phin ka long ubriu ba ka khu ka briu ka khu ha ki liang baro ta ka dau khot ublei yang hai pi suk ta upri upam yanya ka jinga selagi poman ka jinga selau man de kalenti perthai pom yeng ka kalenti nongpop de kalenti perthai pom song ka len ka jaga song juki berkiban ki bom non kami uplai ka ta kalenti perthai ingin nom ya kalenti perthai ingin yanya ka kalenti ka uplai ka de Jesus Christ lo ka kalenti yang in jan so Jesus yang in ie yo yang in kongoi ka king ka uplai yang in le ka mon ka uplai yang in pen sko bhai uplai ka ta de kalenti ka uplai ka ta ka de kalenti so ka chingkar khu ha ka chingem ka jong phi blin kar khu phi lam de ka ktin ka jong play ha ka de sngi ko pon ye dwai lang ban na na wana khamat so me ko try ban dwai na ka banta ki ba snap e ka ktin ka so me ka try ha ka de sngi la yo small na ka ktin ka so me ka ba khat ngi a play ba ngim de ban ya ka linti nong pop ngim de ban ya ka linti ban le pop ngim de ban ya ka linti ban pen sriem mi la de ba ka prathai ngim de ban ya ka lenti jong kita ki priu ki bom dan kam yo play kata ka de ka lenti perthai me kwa ingi bangin kyar na ka lenti perthai namar ka lenti jong ka perthai ka jingme ka long ka jing sneo ka jingme ka long ba on pen pep no ka jing kar khu ka jong play ka jing em jong de ka jing sneo ko wan hangi ka pen pep ka jing kar khu ka jong play u soitan u yo ka jing em jong la de ya ka lenti jo ka perthai de na ka daw ka tin jong me ka khot ingi wat nom pen sriem mi la de ka perthai wat nom bot yaki rukom jo ka perthai yaki idea jo ka perthai wat nom yalang lok bat ka perthai wat nom ie yaki rukom jo ka perthai mem sha yangi bangin le kum ta namar kita baro kan rong ka jing sneu bat kan pen pep ka jing kar khu ka jong ublai ka jing jong henry me khot ingi ban kierno nang ta ko trai me ong wat ya na ka lenti jo ko poman wat ya ha ka jing slok jo ki poman wat song ka jaga song jo ki berkibai wat don wat yeng ka jaka jo ki nongpoh me kwa ingi bangin kiar ta ya rap ingi ngirung in chit ban kiarno nang tan ingi ndu ni ka sing kiarno na ka rukom jo ka perthai ya rap ingi ko trai henry me khot ingi ko trai na ka kitab sam ko baning kong ka khat bar u ba ka jing sngewbha jo ku ha ka hukum ka jong ublai but ha ka hukum ka jong ublai u perkhat sing trai me khot ingi ba ka jing sngewbha ka jong inang ni sakmat pat me kwa ingi bangin sngewbha ya ka kdien ka jong bangin sngewbha ki ki jong ngin shobha ban yat no ka lenti ka chome ka lenti ka chu blai ka de ka tien ka chu blai ka lenti ka chu blai ka de ma me hi chi su belong ka lenti ka chu blai ba melong ka lenti so kupa yarap ingi bangin ai no ka jing em jong i sane chi su ngin bo de me chi su ngin
ko ngoi ka ktien chome ngin rong shi ka jing dwai ngin pandemia le ka mon ka chome ngin ye ban le ka mon ka chome kata de ka lenti ka chome ka lenti jo ka jing ka khu ya rap ingi ko trang ngin ya no ka lenti chome om su ka lenti jo ka perthai ya rap ingi ngin ya ka lenti ka bangin le ka mon ka chome ngin le bai ya ka mon ka chome ko trai map yang i barok sikata balai bangi mat jing de bangi la pensrim perthai palat de ka daw ka jing sneu go wan ni saya mat jing ko trai nang ne sakamat ngila kut jing man ngin i no e kalenti perthai ngin jiet ban ya no ka lenti jome ka lenti jo ka jing ka khu ka lenti jo ki kambah ko trai ya rap ngin ko ngoi ka ktien ko jome ngin ye ka ktien jome ya rap ngin bangin jan jome bangin IT lut ka jing ki barok jome ko trai a playing a dwai men ka khu ya barok ka basap ka di ka ski Shabakin sedang ke kam ke jam joki men kerkuam lai. I jing start, I jing ki. Sumari ki de basniu ya dai ki de soitan ya dai ki de jingpang. Pelat ki de nunu ke jing ma jing sa ko twai. Tei me ke jing em joki, tei ke ying ke sem joki, tei ke kam ke joki, tei ke jing dei ke joki shikurem, tei ki khon ke joki, tei ke ying ke joki ko twai ji sa lai. Kanu ko bor soitan ke bakta ke ying ke sem wan ra ke jing ma ya nia ke jing le ke jing krom ke ram ke ying ke sem soitan wara ke jing pang jing shitom ke jing dok ke jing kerdo ngawan persa ke bor jing dom daga kerteng ke Jesus nga be nga shop adu mak ke bor jing dom daga ying ke sem joki ko trai a play pent mailot ke khot ke ying ke joki pen khia kran ke jing dei ke joki shi ying pen khia ke jing dei joki shi para pen khia ke khon pen khia ye ke kimi ke pa pen khia a play ke men ke para pen khia ke bapang ke shitom pen khia ke badom ke bitar ke sniu jinglong pen khia ke ta baro pen bai thon ke do no pen thmai ke jing em pen thmai ke jinglong ko trai pen em ke thau thmai ke pen kran ke jingker khu ke jome kan wan ha ke yeng ke jing sup ke jing kemen jome kan wan ke jing sensar ke jing Jesus kan wan ke yeng ke joki try men dai ma me ke yeng ke joki men pen wan dor ke jing em joki ke yeng ke sem joki ko trai pen nga dwai ru men ker khui ke kam ke jam ke jing trai jikta kamai ke ji ke joki ke skill play kanu baki tray daga kertengu jisu nga penbana ba daga kam ga jong pi kan sedang ban em kan roy kan manbha kan seiso daga kertengu jisu na pe ega bor jing dom ka bakta ega yo ka kot ka ba ka ji ka jong ki ka penwet ka penhiari ka kamai a blenga kren ga jing ker khu ka banau jisu ka da toy ha ka kam ga jam ga jing tray jing ta kamai ga ji kan em kan seiso kan yo nong ga kamai ga jong ki nang ne sha kaman ker khu ko try ki bana pringa jing puli men I jing start men I jing a jing ki daga jing start jo mekin puli mat kin job thiaw men ker khu ki ba wat kam wat jam kin yo eka kam ga ba jam ko try pli me ka jing khang kin don ki ba apply ka kam government kin yo ablay try don ki ba try ka kam business kan roi ga daga business ka jong ki ka kam ga jong ki ko try ablay men I jing start ki ka ba ki try kan im kan sei so kan manbha kan ga jing yo nong plat ki ga jing du nong ko try ka ba ki la du nong ro try men ker khu asya nang ne ki yo nong pat ablay ka jing yo nong ka ba bon nang ne sa kaman ker khu ki nong try ga jong ki ker khu ki ba dan kam nong try men pha ki nong try ki ba bha ki ba don kor ki ba try hok ek kam go try ji so lay plat ne du ki break ba shukor ki ba snew ki ba le thok ek kam ga jam ju ki ta ek ba kin klauman by try men wengi ki break ba snew ki break ba le thok ek kam ga jam ga jong ki go try ablay men penman bha ye ka try ji kata ablay kamai ga ji ka jong ki pen im ye ka kam ga jong ki go try ji so lay nang pen slet na pen ko bori wi pui na try ba pang ba shitom ro ani ka sngi ablay ta ir ka khot met ka pang kan khia kran na ka kertengu ji su na pe it ka jing pang jing crow na ka met ka jong ki ka mi na hukum na ka kertengu ji su ka jing pang e kren ka jing khia e ka po ka jong ki ka jing khia e ka snam ka jong ki ka jing kren ka jing khia e ka tit ka jaw na kren ka jing khia e ka shieng ka jing khia e ka met e ka singkai ka chadem ka terpeng ka ti e ka jat ka jong ki ka jing khia e ka kli ki kmat skor ka suntur rendang jong ki ka chadem ka jong ki try ka po jong ki e ka jat jong ki ablay nadu kli du ka jat nga pin bana ba de ka jing chlem snamu jisu to pin long bala pin khiano ani ka sngi ka snamu jisu kan sat de ka jing pang jing crow baro ni ka met ka jong ki karen ka jing plai ka jing pin khia kan wan de ka kertengu Jesus Christ try men ker khui ki ni ka sngi bakin klan gi de khot met ka jong ki ko try ta i di badan hospital pen khia lot ki ba pang bi stom badan hospital ICU ki kamra ba per ki ba thia pang ha yinga sebru pen khia le kambah ki ko try ki di ba pang khlai me dwai ka pen khia ka chome du khlai ki ba pang nirba ki ba pang shadem ki bom la ban ring men sim ba thach shadem ki ba try ki ba kishet ki ba jerho ki ba kiushni bp ki ba pang rendang ki ba don ki jing pang ki baru kam try ka snam ju Jesus Christ kan sai lo kren ki jing khia jing pen thmai kan wan lo ki khot met ki baro
le ki kambah ko try da ka kerteng u Jesus kan tuoi ka jing pen khia kan tuoi ka kambah kan tuoi ka bor ka Jesus ani ka klet man try pen sle iki da jing pen sle dia lut kelin kor jo ka jing pang ding shitom ka dia lut kelin kor boman da jing im chunki tap iki da jing khia kran kerkhui ki pen klan ki met men sim nang pen roi jinget ki ko try Jesus lai na dwai ki badon ben don ka jing thu ban di ka Jaka puta ablai men pha ki priyo ki ba biang ka bisa kan ka kin thiet ka Jaka puta ju ki ka dor ka ba dei biang ko try ablai don ki ba bot ban thiet ki Jaka puta ro ben pen yo ki ka Jaka ka ba dei biang ki ba thmu ban snaying sna semen kerkhu ba kin yo ban dei ki bom don ying don semen ai ying ai sem ki ko try ki bom don kam men ai ki ka kam biang ko try ki ba dang shong marwei ki ba dei biang po temptation rang na dwai men pen kendu iki life partner ki brio ka brio ki ba dei biang ki ba kini kendo ki ba long ka jingkar khu ka chim chu ki kin don la ka jong ka family na dwai ro na ka banta ki ba kwa e ba yo khon nga kren ka jing khia ka met ablai ka met kan khia kran ablai kan stang ban pun ban conceive kin stang ban yo khon yo kti ko tran ji so ablai don ki ba kan rom kan ram ka jing dei shi kurem kan ka jing khia ka chu kan wan ka jing dei pen khia yo kurem ka kurem bandap jing I play walam biang jing su tho jing dei biang ka long yeng ka chu pen yo ki ba kin ye song sok song san ki yo sa lang biang tran ji so ablai ka tran pen bha pen khia ki khon ki ba jalan ti ki ba kurwar pen bet thon ye ka dol ka jong ki pen phai ki shan ko try ta ek persa kurem ki jong ki kin bet thon ki jing plat ki na ka basni ta ek ki mi pa pen bet thon ki no jong ki pen phai ki shan ta ek hen men ki para ki jong ki ba kin phai shan kin klaumon try men te ki jing ko jong ki ko try don ki ba long ki try ki ba depress ki ba no men sim ki ba khia jing mot prakhat pen khlan pen khia ek jing mot jong ki pen khia kran ki jing mot ki jong ki ko try ji so lai don ki ba shitom ko ableng a dwai ka jing pen khia ka jbe kan wan ka ko ko jong ki pen khia ki ba pang piles pen khia ki ban ka jing shitom ka plug khon ablai pen khia ki ban ka jing shitom ka jing le chabar ka jong ki pen khia ki ban ka jing shitom ka score ka kli ka jong ki ha ka met ka jong ki ka try ka no ka jing shitom kan du bor kan ria kan ja shi sindan da ka met ka jong ki da ka perteng chi space ka klan ki kambah kin ja ablai a dwai ru kum jo ki ban court case ablai a dwai men IG job men IG start light ikin ang ta ko try chi so lai don ki batmir ki ka jing pen le ran jing sha pen le ran men ya dai ki try don ki blak wa ban siu no ek ram ka sha men ker khui ki kin don ye ka pisah ka kti kin yo ek lat kalenti ka kam ka jam pen man ba du bikin la ban siu no ek ram ka sha don ki bla ai ek ram ai pisah hen re kim don ba siu ki na dwai ka ta i de ba shim kliam kin yo pisah ban siu no ablai ko try ek kren ka jing ker khu ka jing ji space kan wan wei wei ki basngap ik tin ke jomen geski ngap pen bana ye ki ko try ba nadu de geski ki roi kin man bha phin roi phin man bha nu de geski de ka kerpeng u jisu ngap be ik ka man sim ba man ka pen jot pen prai ka chim ju pi ka ying ka sem ju pi de ka kerpeng u jisu kan mi pen dap ik de man sim khoi pen dap ik de ka jing start jome pen dap ik de ka jing ai ka jome pen dap ik de ka jing sok ka jing ka ben jome tei ka ying ka chum ki tei ka kam ju ki tei ka jing im ju ki ko try pen klan men simi ki pen roi chinget ki sumari ki ngeski IT no ki wei ki kti ki chome pat scam ki ban ki yeng ban ki khon ji try men le ki kamba banga pen bana daga ka kertengu jisu try ki baro pin roi pin man ba ban pin khia kran adu ngeski ka kertengu jisu kes pen bana na aingu mes mo ki jing dwai ka try ka kertengu jisu kes no pen amen.